Shisngi hedian baka North East Petroleum Mazdoor Union kala Jingbyrngem man sange man Pynbeit petrol diesel bat umpiang syarak syaka jela Meghalaya nakaliang ka sarkar jela ka talingba ka tanat Food Civil Supply and Consumer Affairs kala Shimkhia marmari kini ka kam lingba ka jing tuklar hi dalade jong Myntri bobat ikati ka tanat ba coming one umban ka telang khubor ka bayo pidang na ka sarkar ka yetho pakala don ka jing ikran ka union bat ka sarkar jela ya kapala pha ikinong bakin wan syaka Jingïalang bat ka sarkar MDA kaban lam khamat tu Myntri ndai Nongpoh ka union kila kentaj panwan ke Shillong pan Jingïalang akar pandai trik nai weng arajar apply naga jingbom trek Nongpoh ka union panwan ke Shillong kala don da kawai ka jing Pynbeit kata ban Jingïalang no Nongpoh ka headquarter jong Kyrwoh district kabade ka district kabaya jan baga jela Assam bade ka ne ka Jingïalang clear the commissioner secretary katanat Food Civil Supply and Consumer Affairs Pravin Bakshi hakajing don lang ki board district East Khasiels bat Kyrwoh district kumjoru bat ke officer pulit naka police department kumban chupintip henen ka singi ka arpnyo trik unai weng arajar pulai ka North East Petroleum Mazdoor Union kala pha daga jingtho show Myntri ka tanat Food Civil Supply and Consumer Affairs ka jilla ban pintip alor ka jingpitar jong ka union haringkat kitakhot alor ka jingsha pintot le don bor bat ka jingsha kem jong kinongnya kalikit umpnyang hasilenter jong ka surok ba National Highway 6 hakani ka city ka bapha show Myntri sarkar ka North East Petroleum Mazdoor Union kala pintip kan sange ban Pynbeit petrol na ka IOCL BPCL bat HPCL syaka jilla Meghalaya na du ka arp kundai trek nai weng arajar apply tadhadu ndala ban Pynbeit yakani ka kam kabagila penpau haka city kinongnya trok kalikit umpnyang haka city kila ong banadu ka arp south trek nai weng ipulit ka Meghalaya kila pentot ikit khot ka union kibadai kinongnya aka jingkeno ba fair kata nadu khat pramer Kyrwoh district lai thoru baha arpu armer ka bagi nongnya kidang penyang ni kitrok haki dhaba bat bagi dang bam ki pulet kilawan banchu kemiki bat penhab haki kes laong ru bagi pulet ki bat ru ya kitrok ki paket bagi penyang bat ban kemiki nongnya bat ban parap bagi dia tu ya ki penyang nakaliang ka North East Petroleum Mazdoor Union kala ong badai helor kani ki nongnya trok ki pensgo ya ka jingtiang ban kiu Meghalaya kumta kila rai ban sange kapen poyum penyang shua syakani ke jela